Sai sit ban ni ka por men tagi aingo u blay bang yo pat ban pen snow biang shapi ya ka tien ke jong blay ban men ta ka sngi ke sngi Friday bang i don ru ya ka jing pla shaman sim ba shwa bang yo snow ai ku blay shwe vi I we pui baro ha ka kerteng u Jesus Christ ni e fi de ka jing e jong try bang ngai ke ne ka jing pla ru ne ka sngi pinyo iru pinyo snow ru da lagi jong skor ya ka jing e ke jong blay tu ya snap ya ka ne ka jing pla ni Merisha ha ka ne ka por ka ba men ta Iro itrai ka teng ke jonga ka di Merisha sang pliang tanga syong sa apa lumoba apa shlong. Te hakani kasi ngawan ya kaban ai ka testimony sya phimo baro ki bapet namar ka ai ka ba utrai udale yang asya kamdei ka barit ka bakrau sudah ka ba utrai udale yang nadu kapor ka badang khana tak hadu kini gisi ki pabanta syang amat di kajing bahaga oi hadin ka oi sya ka kamba ba utrai ulale yang Tina do bakhana asya manshwa kajing im kajing asya long kristan hi tang ba ngalet che ki Sunday school ngapoi ki jeseng handrai kata kajing let jeseng kata kajing let Sunday school ngam shampang ngoi ke ai kaktien jong blay ngam sung tho hira tip tang kata ka Christmas tip tang ke New Year tip tang kita ki Good Friday handrai lat nang tam jutip re jisu ro sung tho bahai re tes ki nang ta kajing long khana kajing bamdan shu mo ipa ijonga te kata kapor te long kajing em kal asas sedang bansa kamakan sisya ngalong sya kata mang la ya lingbai kita ki jing ya lenti mah la aku ngop sisya kan kita ki jing barai jong ga porthai dang lingkong syate ho ki jing dakat khana sudahi handrai dalak poi pa kirta ki blaham ki tin age kumtu dalak poi sa kita ki jing alang samlatu na yeng dakran ai kami na yeng long pan ainia long yale te man ka por ngaji ale kan bat kami ngasngo bat bale yu bam don shu ma ipa te long ngala te banile ai iru te kum tang nga sat la na por ka por ba ka poi ka por banga sedang ban mi na yeng ru man phat na yeng ru mar bale ngasung tho shong yeng ngam yo ya kata ka jing sobha ma hari ngami na yeng ban phat ban wa jing sobha shabar handai ka por yu kendo sik palok ki basniu ngap so ki jing blien ki basniu kan te hakadi kabam kumta ter la poi kita te poi sabani lit syang kumtu kan ki kali lit drive kumtu te nang tu la sedang bani kendo shibun ki parlok bahak ta kaporu sisya ublei udang i sisya nga am ha kitu ki por ngam sung thu bu ublei u yang handrei andang la kala mentang sedang sung thu namar balei ba hak ti por sisya ka jing ya nanti jonga la sakamasya la di la bam la syang be kumta ka jing iman ka sngi bet kumta bet lawan shaw phang na koi kali kumtan den hadin boleh udang i te udang tenju yang ngat haki aksiden ru lai sien ngat kita ki aksiden ru andrei ti por ngong ba ka dikan no sip jonga ka bok jonga namar belai ngalat na kata ka jing yam la lai sing kita ki aksiden ngabalingo kalong ba mo kata ka jing aksiden idon tang ita imau barit kata ka first ba aksiden idon tang ita imau barit hang ta por bingin enjoy bah kali adi aba mi arwai sya ta kali kendak san kata kali ke syuriu be hoto mau te daliu nang ta baro ngila yami lut shabaron pet dan ri habangimi shabar kata kali sya ka susange bet hai te mau barit ri habangi pet siti sepo ka danda kariat te tu kipor yo ngani bahano sip ira shirung kali la enjoy biang kata ngila ya biang sahmat maka second do kum tahi ngangat biang ki accident kata te hooi ngala hamjor kala fracture kan ka kejat jonga siliang bat kata kajing fracture hadu kumba prabanai ingat hi ahiyeng wala kata roh padeng jong kata kajing pang kejat kata kajing mo kata bamla ayat kiwan hi ki palok ban shaw nang tana bapang ro bani syang bat si syang ila long ngimne asyo ban syang hayang something asyo subang ban syang ban enjoy be kum tabet handai ngam so tho ira te blei udang pelat nang taro kata ka accident sya kam dei ka barit rumah kata kali sya kala nong kum rumah kala tanra ba katrok bat kum ta kala Thailand ta kali kanu karukom ngam poi perkhat syu ran dei ngasulat ka jing yapan bat kata ka balai ka accident sisya ka taru ka dei kum tahi ka ju hi handai ka phala ka long mo kata ka van ka bangi syong ka syukala be kan arsen kala bah kata ka por ka bangamut ban khie ngamla asu ban khie namar kata ka van kala ban yo to snyu jonga bat ha to ka por nga su mo ngam nak ban ai ngu ublei ngalat nang ta dei ka perkhat sisya menta mo kum nu mo to ka van kala ban to itu snyu lat ya ka khlie tang salet hi khndiat hi ka sulat ya ta ka khlie but nakapor sa por ublay uli kamba bet te kedon kamba mo ublay uli nga naman
hagi por ngala yo brio te marsen yo brio kum tu ngai shong bat I dan la shong bat I pada marsen yo wai ta ka yeng la isa la ka jong la wai ta ka yeng sedang shwa ban pho sniu kini ki bsen kini ki nyang la tham kini ki itu yang scorpion te ki bayong kita ki pho sniu ki wan be karong yong ba ki par be ta ka yeng tadi nang ta ber pho sniu so ita ka brio kami nang tanah bat ka berngam yang bangai syong ma bato ulok janga ka ong pamde bani syong shu hari nga perkhat be badi tang ki jing pho sniu kita ski nang ta pada hi uta oksod ne saitan nga thrai udai hakapor ben miet ha banga thiaru ulah sedang berwan suban pensiap tieng nga ha beningkong uwan syokum tunga ngang perkhat be bakadai ka jing pho sniu kita berokhat handrei banga ma nga thia da miet ngai osngo be kumba dan bawan ban bahata ngadang mut bika di jipho sini wan ban kum tu te ndanga perta yunu ngla perta da kasur ka ba bhama handrei kata ka jing perta junga mdon manu be osngo ru eta kasur junga maso bla pat ni rendang wan perta handrei mdon be osngo dang dingkong perkhat ani di dang jing pho sini kalat no handrei kum la shai ro kalong biang kum ta la sini ro kalong ta jan shi banai mat ta jing pang kata ka jing long kalong be kum ta dang dingkong kalong tang da mi handrei nang ta suki men sngi ro kale ma kalong kum ta men sngi ro habanga thia kai men sngi ngasit kedop ita ikon jong para idang ret tamo habanga kedop pen thia I men sngi kum ta he kata ka khamat ka sulong be kum dan bakon oi be yanga bangan yo thia bat habanga tang sulet I khamat tang san minit 10 minit kum tu ka jab yang kalong biang kum ta he tiang hadu bangla tiang la shat tiang sai la ding ngamon sho ban shong hayeng heti ki por ngasno be bangan mi ne yeng bat ngaju shong ro ki mau kon don ki step kum tu hadu dawan ilok ngap be I na mar balai banga tiang nrong hiang tang bangan sim ti por ngarang bam kwai ngan sim I na shong kwai sing sija ngam nu chu ngai shong be hadu step bet te kum ta kan mo ilok jangai la tension I kum nim tai til awat kilat I kum tum ban sumar ban le kat bo ong ki brio le do ta la le lut la bu kita ki seing haga singklit thia nang ta la bu ki kini ki khaw singklit thia ki pleng kat bo ong ki brio bu la le bit kum ta te hadin kata ngam yo hirai moi kata ka jing palat kata ka jing shat tiang bat kata ro kalong bat man ka sihi hadin kata te don kumnur kum dirin bawan ong yanga ba sulit persyang ma ban sim let pha duai iba khlan iba ha mau khar te habanga let ha I shisha nga shong ta nga ap bat ade saka pali jonga bat kata por hi moi la duai bat nga idoi hi ka kerteng jong jisu tu moi la duai ngelanget ya kata ngawan siang bat ka iba phala ka long ba si sendi ik ta ki phanyang si sengkalan ta phanyang haka sisngi hi kata bar khot ka jano bar khot si sendi hi kam ju wan wat tat hadu man ta ki singi kam ju long su kum ta tang ai ngo sei blay ru bale kita ki bar khot bal adap nang ta pat skui pat ka kamba ma ngala sedang pat soban mo ngilai shong kuma arsnam e ilok ngam yo khon te kum ta hingi di dawai sim dawai keleng kat ba ong ki brio kham satai di dawai la le lut kita handai ngam yo higi ki por pa dia ngasu kan mau ban dawai mo blay na mar ki por don kam ding kan mau blay hi te kum ta hing la dawai yo blay ngong dawai bit ban miet bat step ngasong kali nga dawai nga thia nga dawai nga ya nga dawai ngong bit blay la de me hi me icon yang am ngan sapla be me ke ba ma le ngam te bi reply ke eru ngasu ong bit tong pla ba me icon hi ngam tang kum ta hi tharai handai mo blay hi tang kum ta hi mo te doktor I basumar yang ala arsnam kum ta hi man ba tes kata tes kayo negative bat ngasu sosi be syam bat handai dang la de duai ti jing duai be de lai banai be de I em choi kata I ai ka jing tho I ong let chon ku ki hospital ka don ni shlong ka ba kham he tinan ta be de ngalet bat hadin jong ta ka jing duai bang duai kum ta tang lai banai ble kam ba yang ngayo shai ikon I jonga bah ta ka por nga kan mau hiru mayala ka jong ka jing kulari ublay kuno bangla kulari ublay bangan sa phla tindai kata pengal pen klet ublay ong to ngala le hi sipor ngala le hi ong to ngala phla ma ngala le jaseng bet imay ikunung tai te hak ta ka balang ka barim ka bangadon ngala hanai bang syong hang tang ong an phla ngam nuot ngapet mo ong bet ni kini bri tingkin mo habang syong hang ni ngadon kan jing le ran ka nutam ngan yang le phla tili te kan jing le ran mo ngam nuot kan tanga syukwa ban pengkelet no ublay do kum tahi kita ki jing kular ki jangan rai pada ublay long open kan mau ya pit kan mau bet kum taski ngakan mau itu ki jing kular ki jangan ane de kisnam bat khon mai la nang he
ila poi pada kum kita ki rata sau banai itu iklung la sedang man yo pang kan du por ti kata ka jingpang ningkong ki ong di pneumonia dah din pada kumta ita ikon jonga apoi hospital sisien dadap si senam ru idak poi hospital kumta tertar hadu be idap sau senam ru idang poi hospital bet khari ka jingpang le bahi yang kamut ida pang shitio la klan shitio la pang kumta bet kata ka jingja tengah ong abali kin mo kumni kawan ja yang ama la la kawai pat ringa perkhat tarin pada ngasngo bat ba ublei ong yang ate kidei ki jingle jong nga hi kan ba ini ikon isapang tengah lengo amang ong baleu tahang ta pada kan ublei hi upan syai ngate on marba ka jingle ka jong kumbang apa ni te ikon ngam sumar kata karu kompat ngapa ni te ikon ngayama ningkong hane he banga yo itu ikon ngalalong kumbang le ben kelai ina marbale haye ngajudi jubam ngadi bandala adi la bam ngajud kita mau kitin ki besni ki mi ba kata kala long addiction tinga mna shu ban ru ya kata kadi ngadu bangang samlang ala di hadu ndang ala don khon nga ibu khon adi bet ngamla sha shu ngala long adik itu kata kata tede hita ka por hi buble pan shai ong kadei na kadaw jonga hinga le ngaso buble ong tinga ong ba ha ka por ba phikwa khon phiyam phipan ndamenta pat long phile da komni ka khon ka ba pli shai ken mo kan thia asuk ka phai shu pa ka smakiat ka phai shu mi ka smakiat kawan kajing kata ngatu spori kata kata bahai ngata di nang tang la sedang ban snu thu ya kata nggak sedang ban snu thu te kok nganle kum no nggak sedang ban persyang kan da ski ya bangan i no ngamla akhir mo si sendat te ngala melien adu dang samla ngala kwa hipat bangan kwa hipat bangan laj nganle kum no kan te ngasu plan mo la ding ong ngan penduna no khniat mandi no tang shipela mo si singi long tang damiet kum tu Hari kumta hi ngarang persyang banle ya kata kadon sa koy gajing japat ba uksut yang umaila rete bangan phai shuble le bangan kala kan kawan sa koy gajing penshoy ba tapat don magiti ki ba itu lalong bahayang hasam hi ki ajan ki ong yang ini let kai kumtam ta kemo namar bagi de ki ba itu ithau ta ilok jangar isya kumtang let tanga ngam kwa jing sya banlet namar bangas thu pan dang let yung ngop biang hi ta jidi jimbam hanrei pada namar ba kumta kan mo ba ki ade ik ba itu ithau na yang hasam pat long ngam sunut ya ban kia ru tanga let ndang la let pat te kumta hi kan ngong ba em nganum tre ban khata suma em nganum tre ban khata suma ta man siam pat hi ra ma ka man siam wala ong kumta handai pat dala jan miet kum tu la kum khata da kum khata pa ta jing di kam de shu pat ka bamala ya ka banga judi man ka poru hani ka along over sabab palat hiru bahata ka singi ka ja ka jing jahadu ba kata ka jing buat along sabab palat ya ka bangam tip briushu ngalalit bania tem bania niaru don mo nagwe na iwe na ki bahiyang ngalit ban tem bania nia bat i ta ngam su thu su thau shu ka jing buat ngalit tem ngalit nia ayu ngalit keren ayu tien ayu kilami nak sentur jongar ngam tip shu da te hadin kata bania to la amit ngaki men step pada kumta kan kasawan ka sedang kita jing babi ngong balikin ngalit le ong tu ngelaku aban i pat baling ngalit di biang kumta mo baling ngop yang kini ki ibarokhat sya kadigasngi sondia baja kita si sejan ngalit baniania kumta haksi ublay baro si ngam le shu ban syong ban bam ban di ngambang shu kawan bet tanga jing babi balai si baling ngalit le kumta dahrin ka tanga shu kwa bet bakan kasi kan sapno bangan thia long ba kan poi no kamon dia nama kamon dia dam dan beriu shu hiang ngayo te ban ya man nyarang tanam ngasu thu ngala kun po man siam ngala babi la ka jong jing le temas poi kasi mandi sya kumta jauh sya tegi umat ngalin nyar sya taksi maru hi nga yam sya du kadono oblekin wa haru kan ini ngam nak ni bandoi itu kapor handai kumnur kan mau oblei pa dia aling ba ka YouTube yo ipat ya ka kubor ji i pastor bantai pat ang tuski nga la khanya la dili kum kakso tegi por nga trai dang baha ukso ka jinglong trai kumanga ya tamaga kan thai brio bandi ban bam ban pen iso kita jinglong kum tali snow wik untuk so surok bet yo angka baha ka jigim juni ukso banya nga mo ngapor khat wik kum ta bet te de kita por hi ba masai ima ya ka YouTube jong paso bante bakaran ikeren lingkong paso bante ngala apet hak to ba ipang ikon hi namar bang apet ba istom ikon kumnur hiru kadika first time ngayo play gitu ka YouTube ngai iba ikeren sapang kata ka yo don ki tiar hiyang ti ong yo don ki tiar ki ba
ngalong gum nium tai ken mo kin jab lai thau ni ki dur ayu badan hieng I ongom ta tanga pat ngapan ko ongu ita khtien na mat bi khon he sang kapang ta mo ngapan ko ongu ngalet shabanwat nangalit banwat pada ngalap shisai gat kadan hang ta po kandong kata ka cover jong ka ni ka tablet ba shu ais no ba ki brio kum tu wala ka de bla de use khon jong ban le kai kum tu te hang apa ita tablet ka cover ki la law ka long be ka plin be ka long li be kum tu ki draw kai du khlom tu jrong ba tu jing draw jong do khlom ki draw kata ka ding phana ka bakalan du sen sudah tiki bun su ki balong ki dur iu hang tapo ki balong kan sha ki tiki junro te kata ka di first time be ikran terang ko ngu ya tak tien ju pastor ngalap ya kata ka dur ba ngabarat dan nang tapa kata ka por ba ong banga la yama nga sedang ban yaman su thu kan mo balai banga le kum ni tenga i biang I pastor bantai sa isisian pat ya kata hi pastor ikran ma banginung compare te ladi ka jik em ladi bat mo ba ki marat na mariangi ti ublay la thau phala ta mahdu kata kum tahi ka kata nga ong balay ni pastor itip sisay ka jinglong jonga mo ikran ka igi banga syam mga ini pastor itip bat kum ta nga sedang banpet bandang lapet kum ta nga senang banang ngan banduai ba kum ublay ay boring nga bang lat kum ta nga sedang banang banduai dengan ngaduai kin ong try ay boring nga mo bang lat na kanika kiat ni jingdi ibas ni wa kum tahi kata singa kan mau mga duai nga jaw ge mat nga yam nga ay bor nga mla nga bor la dia te kum tahi taka kajing duai kita ki umat ki danglang khmat jonga mo ki pat rangat kita ki umat ni khmat jonga nga dang yam dang duai ka poi phone kan sana taka por nga shim taka phone ba ka don ba phone nga ki ong mata singi te chal ngin ya di biar no ma namar ba ka free mata singi teng para kan teng ya syong yang banya sop rumah teng di biar teng kata singi yo free sendan teng alingo ma hari nak ta pada ngasung thu ong pleng ni soitan kum tu ngarang dap banduai ban panbor oble da kum ni himen ta tang shi minute kampat bampor kata jing duai ulawan ban pensyai kum de hang ta hi ngasung thu ba kwa sha ban penjot yang ngasim telefon ngasubu ngosong to hanta pa ngayang duai kan duai kum ta hi kum la syai duai kum ta hi ngasung ba ngal alat sisa nang ta ngam tre ri kata ngam padiang su ya kata ngal duai bet bangan lat bat try sha la palat yang bat kum ta dan nang tu padia long anong kum dong anong palat hi mas duai kum tu dang don hi banga kum ngop yang sisin asin hari nga su thu nga duai be su blai wa ta kasi hi nga ai mo kum next day ikum tu bang ada banduai nga ada ban sedang menang banduai nga spet I pastor bantai nga penbut kita jing duai nga duai na din tengam tanga IT no sendan kan yo blai ong shimti yang nga mo blai shan adu kan ngasi nganong kata syu bang ong ini kan tien yo blai ong ladang nga kata biang sisien sa sisien ni kan nga jing di ka bombat me men kan yap no sendan yang menum kan syu yang ka di ka beriu rumah men kan yap no sendan yang menum sngap syu jing duai jong ar ladang duai biang no ni khmat ata si syang ada IT lut shisha show boleh berokhat bang kan mau hi kita kasih ngasyong baru sisnya yang bandili kita jirai iwe mana ka phone jangan kita jirai perthai namang IT sunan hata kasih nga kelas sunan hata kasih baru kita jirai perthai badon nga berat lu kita berokhat bat haba bang nga kan mau sisin do por bangadang sap yang ta jirai gospel tie nga susungo bet ba ngayam hang ta ngayam ngadam hang ta po shui nga sudam baik untuk khabrip khmat ngayam ba hata kapor ang ngasungo ngam tip ya kata ngam pat judon ya kata jing sungo menu ro ka jing em go jangan ngai sungo hata kasi kadon baik kum ka an ong ga ingam nang re try ka de present jang oblay ne kum no ne ka sulong baik kum ba kodop kum tu yang nga sulong bet ani sulong jam sulong chai hate kata ka jinglong ani sujaw syaki umat nang ta kadon go ka singiro nga duai biang kum tahi kat bangadang duai ma kita ki umat jonga ki jaw nganyat kita ki umat nganyat hida ka rumal kum tu nganyat bagat bangan nganyat di ki umat nga shibi arngot nga shibi ya ledi nga sungthu banga de ya ledi mar ngasyong wat wi beri bayang nga de ibe kata tanga sungthu be ani blay peleng udon ha ki jing duai ma man ka por udon usngap uyo sngo ti ki jing duai pagam ta ngadang kata hibar khoi ka de kamba bu blay uli nga ningkong shomwan shanir ho ya le usoitan ban phla panwan phla ngal phras ne mula okulari ublay ban phla ngam phla wiale aplat ni soitan mo panwan ban phla handai ni hari kasini syang ada pen ela dia namar balai ka ktin jo ublay ko ong ma mathias ship hole ai fu ar unu ba phla nga khmat kibriu yo tangan phla khmat ko pa jo mo peneng te unu ba ubalen yang yo tar online ba da shisha ken kumbaga sam ko ong shispa lai
kurkhui utrai utrai ko men sim jonga wat klet ki jingle abha jo ubaro kum ta sha ngam kwa bangan klet kita ki ek ibu utrai la le ka jing em ko jonga kita ki jingle abha ki jo ki bahadu ka tak tak jing em jonga ade baniap ha jing sha bar ho ngala klet bani thu ka dan ka wai ka society ka bangala pelan sha ki por ki badang samla ki society ki bubun jat ngala le kum ka ba di ki dawai nang tadi sedien phasi kum ta bakadui kawai pada kita ki society ka bangali ate kalong ka compare namar le aba mele di ki bilor ngadi iti ki bilor hapo kaklat ngadung dap dung kum to de ngakenro ngadi hata kasi sya ka de sya kasi bangala ong be ngan yap tangan yap be habang ngadi kum ta syang lap ngasu up aja ki minute ki second namar ngasyem yu to ka yet ka bapat ngadung haklat dap dung kum to ngathe sko ngasyem ngakenro ngadi por bangadi pat hakasin baningkong kisakut kini kisuntor kisakut kidung lu kini kithliat kita kiyet am ngasai dan ngasai biang tan re haka jing susi pala do ngam stop re ngsim biang ngadi biang bah por ka arsin syang asupku ma kidon hikatu ni basakut ni bon ki arung ngasu abet ya ka baji shiminet nga ap kam lele arminet nga ap kam lele shiteng gentar kam lele shikentar mulai shita yo mulai tak hadu kan khlemat ngakhlem lele manganget kini baro kade ka kamba jo trai na du ba ki accident ki bangangat ki suicide ki bangale kamba sudah ki jo utrai koi pakoi hadian syanga ibe kat hadu kini kisni menta uble ule kamba sya open em kum yang akan ngam poi perkhat syu bangan em ma ngam poi perkhat syu bangan dang yo ta jing i na uble ken namar ka e ka bangale sya kade ka ba ki beriau la nema ka hadong hasinong gi isilot ma kitep ke jinglong jonga ngade kan thei rukai mo badi babam sipang koi kali re uble kan ta te kata kumba mo yo anes lai khat nyo mo ko ong kata namba uble sim la pha ya la okon so pathe ban penrem henrei ban pen em te kum tang sungu kumba kan ka sithi pol sinong koren ru baningkong kalnong baningkong kan ap nyo ko mo uble sim la ji te gi mo kita ki babiang de ki batalot bapo jat penyuban sangat slow bangayo kita hot bible am aingo siya kataru sedang banang ban plate ka bible ban puli ka bible aingo ru bangayo ban join hakane ka bible school siya nga aingo siya ba smuthu siya kan kumno ban puli ka bible ban plate ka bible pakum ta ter bat kijing hikai gi bayo nakan ka bible school siya ki ba mon ang kumno kawai ni kijing hikai ka banga slotan at kalong ba mo ihikai pastor maulong ya kata ko jihikai ba ang spang ka song man ya kataru mas nyo ito jihikai ngatip ba mo sisin bala adon beriu tingidan ka man kentang kumngi ki ba ya song kum to kan tengas nung ngasim ya kata bangayo siya mo ka bangawan ne po bible school ngapuli ki bit ma siya ngayo siya nga amin sim mo ki we ki bakwa ban rong siya bible school rong ma enroll ila di ka bible school pinyo jumuntoy shibo na ktin ka jong oblay pinsan ro ktin jong oblay tang kita ki jing phlai nam ta burom jong oblay amen nget bagan ni jing pla long jingker ku yangi kum no bo blay ula pen im ya ka breu ka bla sakma ya ka breu ka bla jingai no blay kum no bo ila di ban yapru andre blay ula pla im yi bon sin bat man tau try ula pen im yi bat dan peng jong firu le semo ki bahiyeng ki basam ki jong pi ki benang jingai no blay what you do jikerman kum bo blay pen im yi merusha kum taun pen imru iti ki bahiyeng ki basam ki jong fi de hinta ka banong fi ha ka por ki jong try ki borok kin jalong bet ki borok kin long iten hat bet ha ka por ki jong try that what you do jikerman la dei manoro dei lock jong fi ni kon ki ti men ki para ki jong fi what you do jikerman namor try ubangi shakri udei try ubiang por unle be ya kata namar ka babel yai kan mau be yai pen kan mau ya kata mau try wang amon bu ko ya man sim kan jat no re ba baro kin yo ya ka jing kala mot kin pois ka jing kala mot but chakata ka jing penem ya ka bau try un penem yaki ingat ni dawai ni ka por ka menta ini dawai na ka menta ki men sim ki ba sakma ki men sim ki ba jingai no blai bakin yo no ya ka jing kta ya ka jing pen kendo ya ka jing pen kala da ka bor ka jong men sim ba khot na tra shi sha umman bu ki men sim kan jat no ingat dawai hang ni ka por ka ba menta tra ni ka por ka man dawai na ka menta ki men sim ki ba kodor ablay ki bala jano kum ki lang brot ki bala ja kum te ki lang brot ki bala sakma try hang a tip hang ni ka por don ko try ki ba na ka yeng ko konrat
Kidan ki kon ki bala sakma, kidan ki men ki para ki bala sakma, udan utengah bala sakma, ni ke tengah ke bala sakma, dan ni mei pa ki bala sakma, ringa duai ke ni ke por ke bamenta try, ngatip apa ki sakma mele wat ki go try, tat hado me shem ki, tat hado me pen em ki, me kedup ki, me pen thamai ke ji em ke jongki, na mar try me long me meu nong ap lang brot u ba, mem sha de lele ru ki lang brot jong me, kin ja lenti ne bikin don ko kan rat try, haga ke jaka bakin sayap no, ngatip shwa bakan jaga ki basni men pen em, ya kira ka bor ke jing it ke jong me try, ngatip ko kan rat try nan ke ki bamla bat me, mela tau mela don ru ke jing thmu na do ko bas tang ban pen em, ya ka wai poi ke men sim, tra ngatip ko kan rat ne ka por bangi duai kam julong len ai ke jing duai, tra bangi ngi khat pat ke teng ke jame kam julong len ai ke jing khat pat, tra na ka ban ta ki ni ki ba yam, na ni ki ba ot ko kan rat, na ka ban ta ki bayeng ke ba sam ke jong ki, men pen em go try, le se don na pen jokir ki bidang ya ya ke ne ke lenting duai ya fi kong, duai fi ba, u try u kren fi lang man ne ke kubor ne ke singi, but u try u eat fi un pen thamai fi kumbula pen thamai merisha un pen thamai fi ru kam judon kan no ka bam la u try ki baro ki long ki bala u try u eat fi sngo ne ke kubor u eat plat fi nan kamban perkat na kumway pat try u eat yang u eat palat ya fi la udang eat kat u dakai alor ke ding pna u eat ya fi ru ne ke singi udang pen em kat u dakai alor ding pna u pen em ya fi kanam dan ke jing pram na ka liang jong try u try kwa tang man pen san man pen em ya fi na mar ka snam ke jong u kam map ya fi ka snam jong ka sai ko ya fi ka snam ke jong pen thama ya fi kanang ba fin yo ta ke jim ke ba thama pediang sisien ba pi pediang trial la penem ngaduai nga kerku pi ke ne singi ba ki barok ki jalong thamai ogum tal ro e dano chris long jing tha ba thamai ki barem ke la dono akmi ki barok ki jalong thamai ba na ke singi pi la long thamai ki bayeng ki basam jong pi ru kin long thamai ki kon ki ti ki jong pi ki long thamai ha ka kerteng chi sungi duai ngi kerku amen amen trial kerku fi what you do jing kermen Badai ta ya pi ki blak pediang yu try ni ke sengi ki barok ki jalong thamai hallelujah amdan ji pram shu ya pi ka babel ka ong kita rom prai we mar ka ta amdan shu ke jing pram yi kita ki bahau Kristus Yesus ki bam ya chu kat kum ka do ne ki ba ya kat kum o men sim jang play ne ta try ker ku ya pi la da fi dan non kam ru ki jing duai ki jing slok i dan nak ni bangin ya duai bat pi bangin ya slok bat pi ne ai men sim shu ya pi nang la ban ya ka ne ka lenti ban shakri utrai ban em ka jing em ka pen sung ba yu jisu try ker ku ya pi ngin sai shampat ku bless you bun amen